Ka tnat ka koit ka khiah jong ka sorkar jylla ka la pynbna ba mynta ka sngi ka 11 tarik u Jymmang 2021, ki la don 450 ngut kiba ïoh thymmai ïa u COVID-19, 206 ngut kiba la koit noh, bad khyndai ngut kiba khlad. Na kine ki 450 ngut kiba ïoh thymmai, san ngut ki dei na East Garo Hills District, 20 ngut na East Jaintia Hills, 312 ngut na East Khasi Hills District, ar ngut na North Garo Hills, 27 ngut na Ri Bhoi District, 15 ngut na South West Garo Hills, 45 ngut na West Garo Hills, 18 ngut na West Jaintia Hills, bad hynriew ngut na West Khasi Hills District. Na ki 312 ngut kiba ïoh thymmai na East Khasi Hills District, hynriew ngut ki dei na ka Armed Force bad Paramilitary Force, ar ngut na Bishnupur, lai ngut na Diengpasoh, iwei i nongtrei ka tnat ka koit ka khiah, 164 ngut ki high risk contact lane kiba don ka jingïajan bad kiba ïoh ïa u COVID-19, ar ngut na Ïewduh, 74 ngut kiba don ïa ka jingpang kaba ïasyriem kum ka jingpang biong khlieh, iwei na Jail Road, ar ngut na Jaiaw, ar ngut na Laban, ar ngut na Laitkor, iwei na Laitumkhrah, iwei na Lawsohtun, hynriew ngut na Lumparing, khyndai ngut na Mawlai, ar ngut na Mawbah, iwei na Mawpat, iwei na Nongmynsong, iwei na Nongrah, iwei na Nongrim Hills, iwei na Nongthymmai, ar ngut na Police Bazar, iwei na Pynursla, 10 ngut kiba wan phai na bar jylla, iwei na Rilbong, saw ngut na Rynjah, lai ngut ki SARI case, hynriew ngut kiba leh ïa ka screening, iwei na Umsohsun, bad iwei na Upper Shillong. Kiba koit mynta ka sngi ki long 206 ngut. Na kine, 10 ngut ki dei na East Jaintia Hills District, 148 ngut na East Khasi Hills, ar ngut na North Garo Hills, 26 ngut na Ri Bhoi District, ar ngut na South West Khasi Hills, 12 ngut na West Garo Hills, bad hynriew ngut na West Jaintia Hills District. Kiba khlad mynta ka sngi ki long khyndai ngut, ha kaba hynriew ngut ki dei na East Khasi Hills District, iwei na Ri Bhoi, bad ar ngut na West Jaintia Hills District. Da ka jingïoh thymmai kine ki 450 ngut, ka jingkoit noh ki 206 ngut, bad ka jingkhlad noh khyndai ngut, ka jylla Meghalaya haduh ba pynmih ïa kane ka khubor, ka don 20,579 tylli ki positive case, 3,297 tylli ki active case, 17,040 ngut kiba la koit noh, bad 242 ngut kiba la khlad.